Ka jingong jong kiwe ki MLA na kiwe ki parti baki MLA ka VP Kim Wanrah kam Pynroi shaki Konstitwensi jongki. Kala penlong ye UMP u Dr. Ricky Singkon ban ai ka jupap baki dade ban smuthu baha ka MP election ka VVP ka job life Tylli ki Konstitwensi na ki life Tylli ki bahap ha kasi jaintia. Haba kran menta kasni ka khatwai tarik nai luar hajar pesau u Dr. Ricky ulaong bawatla ka VVP ka job tang saungut ki MLA ha ka election MLA arjar pulai. Henry ha ka MP election kelasar na phang habaro ki Konstitwensi lait no tang Tylli baka syarem. Ulaong balada kani ka sorkar kadai ka badan ka jingkit kle kadai ban smuthu ba upat ba ulangnya ula jelap bat ulakwa ya ka jingkala bat lada kini ki badan ha ka bor kim smuthu upat ba unsa ai biang ya ka jubab. Ha ka juga por ha ka bede ba ki skim ka sorkar pedeng UMP ka Shillong ulaong bagi don shibun ki skim ka sorkar pedeng ki bakendu jing e haba pentri kam namar ba kimpet bat kimper khat haba Wanrah syakani ka than haba ya pher shibun na ki jakari thor. Ulaong baka ni ka than ka ya pher na dong shadong ha ka jinglong jingman ki lum ki wa bat kalong ka bama ban Wanrah na jrong shatabian klam da tip ya ka khando ka balong kumnu. Ha ka juga por ulaong ba un shimkhia ban bud dien ya ka jingdawa ban pendrung ya ka tien khasi ha ka kharnet ka bapra ka riti sanchar kari ka balasa teng labun snam hadu mentah. Rain tadi सरकार का don ya kata kasi fikir berkapal responsibility dan kemau bah MP election ni job lagi lagi di konstitusi kemau ke parti tentang sawit ki MLA house of 60 di consumption ka kan job ini tentang sawit lagi di penjob lagi real kadang ke keluar ke masyarakat kerak ya ke sarkah baik ba lah nya lakukan baik ba lakukan kena kita kibadon ada bor kim susko tegi ia pat baik ba ia pun senang ya cuba ya kene ke sarkah skim kuba jas ke kita karu kita lagi jom ah Percaya nuksa, ika kejulong jengman, rai jengka dom kawa, kejulong jengman jengman badeng segi thanri thor, pak segi thanri tepher. Ketentu, buat pembunsin hitin kiskin, kita Wanrah dan sarkar badeng. I kuba kimju kat negara kebentar. Tapi nak tahu ini skim semua akan terikam kat kum kat jengran kat jengmoi jom kita tiba hal skim permit tu skim kita dari isu kaba seyakat isu kaba mana cukran mai kedua iki Tylli minister abang orang top down policy tinggal kaba kan bertiap ke badon pop kedua